Kylleng kumno ha kane ka MP election u Dr. L Nonglait u ïakhun lang ka NPP. Dr. L Nonglait ah. Ai na. Nga ong um habo. Nga shu lem ne. Ba kino kino ki riewstad sha ki dei ban en beit ar u paidbah, haba u paidbah u en mulu long la dei ban en ta. Dei. Long nga ki mynta ba ka jingïaleh ha ka election khamtam hano hano ma. Da peit ha Tamil Nadu, da peit jar eh, da hapoh jylla Meghalaya baroh. Ka jingïaleh bun sien ka dei beit hapdeng ki paidbah bad ka spah. Te Dr. D R L Nonglait u la en nang ba ki shait ong mo, u la dei uta u malanai nang ta ka jait mynsiem long. U da dei NPP de u jop ïa brai. Ba sa jop ïa pano ne paidbah u shu shun ïap ïa ka NPP. Na kata ka daw nga ji ba wat nga da dei ma ka daw tat u nongrep wa nga ji ba u jop brai. Ba sa kawei wa kane ka election kata ki nongïaleh ki dei ki star star star. Ha Dr. D R L Nonglait, ha u Kynta, ba na dei ba ka ïaleh sa ka Kong Fenella na ka HSPDP. Pala. Pala na Congress. Pat ki star star. Star loi ma. Long ka long lem ne um. Haba u kane ka dei ka seat state samoi da. U dei ban jop hok beit u party na ka VPP. Te mynta ka mut ka VPP wa ka phah ïa bru ba biang ha u Dr. Bashkim Marbok. Bru la top ha. Wa dei bru ba top ha ka jingnang stad stad stad. U dei na ka political science, te ka mut ba political science ka mut ka dei na mynta ka politik ne. Te u paidbah u mai stad sa ban ïa ki nongkren ha ka pulpit jong ka politik wa. Na kata ka daw u bichar. Bad kawei ruh u paidbah u en kata ka jingpyrkhat ba kane ka vote hi ki da ïeng da u ïa ïa wa. Da da ïeng da turam wa. La re. Ha kaba kut hi u la beit pra. Nga da nga shu ji kumta kumta. Long sa kawei wa u paidbah u chngaiñ da. Naduh ba en ka. Chngaiñ ma. VPP da na kata ka daw long ba. U sha hong sing nga bro 100% hi. U dei ban dei beit Dr. Bashkim Marbok ha ka jaka jong u. Ha ka jaka jong u Dr. T. Tat kata ka la biang. Donkam ba dei ban ïa pyndonkam ka u. Ki kyrdan pule kine ki candidate kan um kumno ki la mai la biang. Tei kan um. Nga ar poi de mut dur ñiewbrat. Ñiewbrat ma. Mar ka nyngkong eh. Dr. Bashkim Marbok u dei political na ka party VPP ka la phah ïa bru tymmet ba. Ka Congress la beh kan barim pala u pule ïa long ka mangkana. Kan ba u la dei uwei na ki engineer phi ki office mynshuwa. Te u la dei bru myntop pala bro. U la dei bru biang ba. Ka dawan de ka nang kano kano ka jingeh wa ka dei rat ba u nang hap ban sngewthuh re u sngewthuh. Ta sa kaba ar ka long ba u en ha ka party Congress. Top. Sap. Tawa ha Meghalaya te ka Congress ka dei la na long prestone ba ka link ka la dep ngam de. Ta ka daw ki hap chna link shuwa da kawei. La da u Dr. D R L Nonglait. U ju u dei professor jong ka subject Khasi. Bad u dei bru ba la nang ba la stad haduh katta katta. Bad la men ong noh ban dei ïa kren ïa ka ktien Khasi ïa shu dei ka style shuwa palat. Long ka shu ji ba u bru u dei bru ba biang tam namar ta ïa bun rung ji. Ban ïakhun ïa ka election bad u dei hok ban jop ruh. Lo jop ruh namar ba u wan na ka party. La ban ong noh. Dan ba ki ong kata ka party na ka party kaba bakla. Bakla re ka party shu long ba u ju ha khmat u paidbah ka paw ba ka bakla. Te nga te nga ji ba ki nongïaleh kata ki dei ki top. Bad ïoh warat nang ki nongïakhun kata. Bad phai sa kynta nan de, mynta ïakhun ïa ka UDP. Tu nan de u lawyer sa. Te haba ong ki nongïasaid aiñ ki dei ki lawyer. Te hynrei ha ka jingdonkam ong ki pat ngi donkam ba ha ka jaka jong Doctor T u dei hok ban bit beit u. Pat ki men jali alo hi mo ngun mo jaka. Kun um chi. Bun ong ki jali ong ngang phoi ri kat sing shamoi la jali ong ki ju de kat ka rayong. Kat ka rayong. Ka shu long noh ba u paidbah u kulmar ne ha kano ka ïa kata. Kulmar. Long ha kaba kut u chim beit da ka rai ba u jied beit. Long nga ngam mudur ïa la jong. Ïa la jong chimet. Te ka mut ba lem bad nga ji ïa u paidbah mynta nga ïakynduh ruh haneng nga da mih tre di kata de. Ki jied beit pura. Pura. Jop suk pura ma. Man ïaleh warai kano kiwei bad ha sngi Newbud ka bha bud snai rai da. Ka lait bud bang warai ra ne. Wei. Ka la ban lait rai long. To ïa phai noh khyndiat ha mai mai ching khyndiat hong. Ka jaitbynriew Khasaw chi mynshuwa ong ka dei ka jaitbynriew ba stad ba. Ngi ïa ni ki nang ïaleh ïa ni. Tang ba naduh ba ngi hap lum ar ka Garo mo. Naduh ba ngi hap lum ha ar Garo ka mut ka pynlong ïa ngi ba ngi duh noh de ïa ka iktiar ha la jong. Wait. Ta sa kawei ka long ba phi ji ka ong ïakhun nong kunta ka ong ïakhun kine kiwei nga chim de. Ka dei tat ka plie ong Conrad phi. Ka dei. Nga shu ïathuh ïa phi tat kawei. Mynta u pynbeit ïa utu u IS na Mawsynram u Himalaya. Himalaya. Shangpliang. U Shangpliang pynbeit mynta ba ong ba lada u la wan tu pynbeit ba u wan bad NPP u thung advisor bad un ong ba un pynlong u MP jong ka Rajya Sabha. Kano kano ka jylla kaba synshar, kano kano ka jylla ka party mut ong kaba synshar kano kano ka jylla. Kata wei ka party ka phah ïa u MP ha ka ïing kaba kham heh kata ka dei ka Rajya Sabha. Te ka Rajya Sabha ka mut ba u ong ban phah ïa u Himalaya Shangpliang. Long kata pat de sop sop khlem kan warei duh la da u James Sangma. Te mynta u phah ïaleh election ïa u Doctor DRL Nonglait ba kin rem ba kat ki ji ba paidbah ka soi u la sdang shaniah bad u ji ba ha kawei ka sngi kine ka soi lada ki ïatylloi kin sa jong long ki chief minister kin sa jong long minister bad kan sa ku biang ka ri Khasi ngi. U ji ïa kata u ji ma. Na kata ka daw u ai seat noh ban phah ïakhun kine ki MP ban phah ïakhun ki seat ki buheh buheh. Bad hadien ki sa jah noh nin mar da jop re phi mut ki sa i. Te shani bi warei. Namar da man jop re. Shani bi. Kam lem ka career ne. Ki ong kin phareng kata ka career. Kaba mut ba kata ka ong ïaid lang to ong ki ju ka mut ba ha ka politik ki la nang hiar nang hiar noh ne ki jop re. Da jop te biang da jop jop re. Bad ki wala ba ki jop re na kata ka pyncheng khnang. Kunta pyncheng khnang. Ïa u Doctor Nonglait u pyncheng khnang. Jin lada kitu ki ïang na ka party paidbah ba ki paidbah u shaniah. Kata de. Ki jop suk. Bad lada ki khason ji ki ïatylloi. Nan ba ïatylloi kwaro ha siaw. Mura phi wat long chna surok kine kali, ïa kali kti ne usuk. Long salem. Ta poi ka dong phi dei tat driver kti loi loi. Phi kang kata kata ne ta kong champang poi ka long no dong. Ïa u long namar bu. Nga ngi news ne. Nga da ngi ha news kumut nga da ngi khubor lem ti nga ngi YouTube lem ti kumut. Nga pynchong nongrim ne. Nga mudur nga pynchong nongrim. Phi la pynchong nongrim de nga sa kan. Long phi kloi man nga tu. Mar ong champang poi snan phi beh kan poi ne. Bela dum kam politik hai. Ai tu kan sa wei ra.